shisha nga ïeit, ngam kwah ban shukor. Haba phi phim kwah, ngam lah ban pynbor. Phi dang kynmaw ïa kito ki sngi, por ba phi ong ba phi ïeit ïa nga. Long u phareng de shim la ma bro, shim la ma bro, ba dei nong rwai ta mut. Baroh kawei ka shnong Lumruh la pisa la spah la phew la tyngka la naya la theh luid ha ïing uto u nongrwai. Shi pat long ka mut ka wat lad wat dong wei bong leh sniew noh na u ïa bong ma shu u rwai ïa sngewthuh noh na rwai shu. Mynta noh. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program ka jong ngi, Shi Kyntien Kwai bad phi. Kane ka program ngi wanrah ruh ïa ki riewdonnam lane ki tiew doh maw 30 na ar jingmut kiba rieh noh ïalade ha ki syrngiew. Hashwa ba ngin jam sha khmat, ngi ai khublei shuwa ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngewtynnat bad ki bym pat ïahun ruh ïa ka rukom treikam ka jong ngi. Khublei shibun bad ngin nang ïai pyrshang. Ha kane ka program ngi ïoh ban ïakren nyngkong eh bad uwei na u kaitor uba la rim bha. Hynrei ki kyntien jingrwai ki jong u kim shym la kut noh bad haduh mynta ki sngi ruh ki dang ïai suh thied ha kiba pyndonkam. I Bah Kril Rynjah iba shong ba sah hapoh ka shnong Mawshun, mynta wat la im lah shuh ban rwai ruh na ka daw ka jingban jong ka jingpang. Hynrei ngi wanrah hangne kum ka dak ka jingsngewieit bad burom ïa i. Kham bun eh ki jingrwai kiba i ju thoh ha kaba ïadei bad ka shongkha shongman, khamtam lei lei ha ka klim. Ngi ïoh ban ïakren kyrpang bad i, ka don ka daw ha lyndet jong ka jingim. Ale mynta tang shi kyntien kwai, ngi ïoh shibun kiei kiei kiba phla ha ka jingim. Wat la i dur iba sohkruh, wat la i khmut iba syndam, ha nga te i ïaid kam. Bun tylli ki jingeh ha nga ki la wan paw. Ïa nga ba phi shu ïehnoh, nga ha la marwei, nga shu sah lyngngoh. I kular. Ngam kwah ban shukor haba phi phim kwah, ngam lah ban shukor. Te ale mynta sha kane ka program Shi Kyntien Kwai ka jong ngi. Mynta nga don hangne bad uwei na ki kaitor uba la paw ha ka ri Khasi jong ngi hi baroh kawei. Kumba ngi la ïatip, une u kaitor u don ïa uta u ryndang uba kyrpang bad U Blei u la bsut, u la pynphong ha u ïa ka sap kaba une u nongrwai lane u kaitor u la don. Te Shi Kyntien Kwai nga don hangne bad i Bah Kril Rynjah, iba dei u nongshna jingrwai bad u nongrwai hi ruh uba paw jong kane ka Ri War Mihngi ka jong ngi. Te ale mynta khyndiat ngin ïa phai bad ngin ïa kren bad i Bah Kril Rynjah. Kumba ngi la ïohi mynta ba ki kynjah kine ki jingrwai ki jong phi bad kiba ngi ïohsngew mynta sa tang kito ki jingrwai kiba la rim ba kito ki por ba kham mynshuwa. Te na kaei ka daw lehse ka don jingthut ha kane ka taim mo. Te hynrei katkum na ki paralok ki jong phi ki ju ïai kylli bad ki ju ïai khmih lynti ba kata ka jingrwai jong Bah Kril Rynjah ba ngin ïohsngew biang sa shisien. Ka jinglong ka daw te long, ka daw te long na ka daw ba long ka met ka phad kam da koit da khie bha. Te na ka daw ka jingkoit jingkhie kaba mai lad, plie lad, long ba khang lad. Dei te long ka biang beit. Phi la ong ka jingïaid jong ka por, ka jingtyllun jong ki por, ba u briew hi um neh ha kajuh ka rta ne ha kajuh ka jinglong. Te ka don ïaid kiwei sngi ka jinglong briew ka nang khynjaw na ka jinglong khynnah sha ka jinglong rangbah bad sha ka jinglong tymmen. Te Bah Krir, kumba phi la pynpaw mynta ha kane ka program jong ngi ba phi don ha kata ka pdeng ka met ka bym koit bym khiah, ryngkat ruh ha ka jing la kham noh ka rta khyndiat. Te haba ngi ïohi ha ki por ba mynta dei, kine ki studio ki la kham bun, wat khamtam ha kine ki ri War ki jong ngi. Te ngin phai khyndiat ha kito ki por ki jong phi, namar ha kito ki por ki kham duna kine ki recording studio. Te kumno phi leh bad kiei ki jingthaw lad ki jong phi ba phin ïoh ban pynmih ïa kine kiba bun ki jingrwai ki jong phi? Pynshai halor kita ba ha kano ka rukom lah phi pynmih ïa ki jingrwai jong phi. Ka rukom, ka jingïoh lad pat te, kum ïa te long ka dei long ka ba em la u tu man ji shu. Kya uba u bru ba long bu te. Te long ka u bru ba long kham kumno shong no kham ïoh hi. Te ki bei kali ki bei sew bru ïoh ñiah ñieng ba thmut ki. Te long ba uta te long poi ki sha de studio, poi sha de Laban Shillong ba long em uta ki u kieh ba ma. Kano tylli ki jingrwai kaba u phi la pynmih la dep rwai phi ba pyllait phi kine ki jingrwai? Kaset te no la kano shu ma. O, la bin kaset, la bin kaset da pynmih ki. Ma kano shu ki ma kaba kano kano ka snem ma kaba la slem te. Ma kano kano ma kano kano tylli ma shu la bin eh. La bin snem te. Bah, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin poi sha kine ki kam rwai, ki kam siaw? Poi ba nga sha kam rwai te long ka. Kaba nyngkong te long ka sap la jong em hi ka. Nangta pat long ka kaba biat pat te long ka long nongïalam tu u hynmen ma nga dei u, ba dei u, no, dei u long u nongkyrshan jingrwai. U nong produce, long producer tu. Te da ka jingïalam lynti ma u te long ka pynrwai pynno na nga te long ka poi lui sha kam rwai baroh. Kito ki jingrwai baroh kiba phi la dep pynmih, te ki dei kiba phi shna hi ne kiba phi shu ïoh nangne nangtai ne na ki paralok ki jong phi? Ki jingrwai te naduh ba sdang rwai te bun ki jingrwai kiba shna la jong. Shna hi. Te mut baroh kiba dei kiba phi shna hi da lade hi? Shna hi, bun kiba shna hi lade. Ki long khyndiat iwei ar. Te Bah, ha ka jingïaid lynti ki jong phi, kiei kita ki jingruit ki jingruat, ne ki mawsiang, kumba shu ong noh mo, kiba khanglad lane kiba buh jingeh, kiba long ki jingpynkiang ha kane ka kam kaba ka jong phi? Na ka liang ma te long ka jingeh te long lu em than ïa ka jingeh namar ba nga long ka jingïaid lynti ma nga te long ka la em hi u kieh ngi ba leh na ka kam. Nga shu ïaid beit. Ta, mut phi shu, ka jingeh ka mut kham pyn noh ka hak ki kieh ma phi. Ha u kieh nga ta. Long. Mut wi ki nongpat lynti phi ba shu bud. Nga te long ba shu. Dei phi tang ka sap beit phi ba. Wei ong mu leh te leh beit. Te sngewtynnat mo. Te Bah, kumba phi ong hi ba ki jingrwai baroh dei kiba phi shna hi da lade. Te don ne katto katne ki jingrwai ngi sngew ba ki hap haba ïadei bad kane ka shongkha ka shongman ne ka klim kaba ki ong. Te haduh katno ka ktah shisha kata ka jingshah klim ha ka jingïaid lynti, ka jingthoh jingrwai, ka jingshna jingrwai jong phi? Te lehse dei kiba phi shna hi da lade te phi lah ban pynshai halor kata haduh katno ka lah ban ktah shisha kata ka klim ha ka imlang ka sahlang. Long i phi long kane ka jing, long kumta long kumba set lad lut ki na ki jingmut jingpyrkhat na ki mynsiem ki de long de, jingmut de jingpyrkhat de lad de lynti lut ki khleh ki jabang ki jingmut jingpyrkhat nangta ki ka pyntrol lut pynswai lut ki na ki khleh ki jabang ki met ki phat ki bor ki buit ki long. Long dum. Long dum khanglad khanglynti khanglad ki. Da mut phi ne kumba kham ïam ruh hynrei La khang lad. Pynhiar dor kata. Pynlong pynhiar pynjem noh kata. Bong khlaiñ nu khlaiñ shuh. Pynjem noh. Pynduh jingkyrmen noh. Pynduh bor, pynduh buit, pynduh ka bong khang lad khang ti noh ka. Bong duh jingkyrmen noh. Kata lut ha ki liang baroh. Kata lut ki, kata lut. Bolong sulong long kana dek khleh dek jat la kata lut ki. Te kano pat ka lad kaba ko phi shim phi bong ïaleh pyrshah haba ïadei bad kata. Oh, long katba lah te long ka wat lad beit wat lynti beit i hynnon bong jah kata bong pynlet kata bong jah noh kata bong ïaleh bong da kumne pat bong thymmai pat ki bong im thymmai pat ki na kumne pat da kaba suki suki de hap wat lad wat lynti de kumne pat kumne leh kumne pynlet kumne pyn ki. Long ba da na hiam te long ka nu da shim por kan kata. Song ka, hal ka jingkhlaiñ ka bor khleh bor jebeng pyrkhat bong mutdur bong ïaid. Na kata bong weng bong not ke. Te nu slem hi. Kumba ngi ïohi pat. Ba kane ka jingpang klim ka lah hi ruh pat ban shim ïa ka jingim ka jong u briew. Te phi don ei ei ban pynshai ne ban kren ha utai u phang khyndiat. Ban ïa kaei ka daw ka pynlong ïa u briew ban leh ïa kita ki kam. Kane ka nang ka long ka kane dei tan ka daw ka jing kawei ka jingtlot ïa ka jingmut. Jingtlot ïa ka mynsiem ka jingmut. Jingtlot jingmut jong uta uba shah klim. Te long na ka bap na ka lashai na ka lawei mut pyrkhat shuh pyrkhat na ka mynta beit. Na kaba jia mynta pyrkhat. Na ka lashai pat, namar shuh. Au kata te long dei ba shu dei ba jia ka daw ba long ba long ba eit palat na ka daw kynthei. Te kata ba kynthei pat long la da kawei pat da la kulmar ka la kulmar khleh ka da kawei pat kata ka mut la na len ma shu. Namar kawei ite long ka namar ka kynthei long au ka kynthei te long ka kham ïoh kloi ki long. Kham ïoh kloi. Ka kynthei ka shibut ki shibor shynrang khot ar bor. Te ba ji pat iba bar bor shynrang ba kham tlot bor. Te shynrang pat kham jwat ka bong ïoh biang kum kato ka briew ka jih. Ka mynsiem kato ka briew ka jih bong wat biang ka pat nu ïadei ka. Nu shu. Te ka kynthei pat ïoh beit ka. Kynthei tang shu khih, tang shu wad ki ïoh. Shynrang pat shen o. Shen wad. Mut kham ïoh kloi kynthei kumno shynrang. Shibun. Te shynrang puli hap puli bor puli spah bor teng teng bor spah le. Te kynthei pun kam spah na kam bor. Ka bor na kam ka spah na kam la shu long hi. Te ktien la man. Hato u shynrang te mut da thong ru spah. Kumba ong phi u shynrang dei u khat ar bor, dei ka kynthei dei ka shibut shibor. Dei haba phai pat dei u shynrang ba kham tlot bor ban kynthei. To, kynthei kwai ka ma. Namar ki briew hi kiba kham mad kiba la ïa kham pher kiba kham mad. Mundur. Te Bah Krir, kum phi ba la ïaid la katto ki snem. Te haba dei bad kane kaba shah klim ba me kren ta. Te to phi la ju mad kum kane ne? Ki dei tang ki jingrwai. La mad hi. Mad. Ïa ba la long ïa ba la rangbah la. La ju ïaid te la lap hi. Ka jinglap, ka jingshem la lap hi. Te kumno phi sngew ba halor kata? Ka jingsngew te long ka ha ka por kaba, ha por ba dang shu jia te long ka jingeh kaba eh bha. Te ju pyrkhat pat phi ma wi ma bong teng jinga ba em ki kumba la le bong im na smat ba kut noh ba shim noh la jingim la jong hi ki la. Te ha ka por le se phi em ri wei bat ni pyrkhat phi. Te kumno trai dang ba phi pynjip ka. An bor phi te por. Mong long nong pet kumno long tia. Te kata pat long ka, i pat long hap ba, long ba ai lak sanga mynsiem ka jabeng bong ïa sha ji, ïa sha sport. Namar nshun tien tien na te nu ïoh dei, nu lap dei. Te ynda ïa sha ka jabeng, ïa sha ka khleh long ka, ski ski long ka batai hi ka, ha khleh pat na ka jingmut jingmut khat. Bet pynjik na ka khmat non bong leh. Te phi ïoh phi te wei na ki ba khlaiñ bor na ai te ki long ka. Te dei kum kita ki wei. Ei, long khlaiñ ka bor jabeng ki long ka. I khlaiñ ka. Punjab phi ba dei 12 bor. Long khlaiñ noh ka bor jabeng bong kyrshan ki long. Long khlaiñ u thied jabeng bong bat skhem ki long ka. Namar kumba ong phi ne. Te ki ba shim hi la jingim dei ki ba pyrkhat tang na ka ban tie be. Ei, ei. Nu pyrkhat na ka la shai nu ma ki. Nu ma. Kumba ji kan tie mut kut ka ron tie. Nu ma pat ba la shai ding jrong ba. Kata kong ka. Kita hut nan kata le. Kum phi ba la ïaid, ba la shem. Namar ki ba la shem. Ni ba dep mad, kam suthu, ban itu ba dang. Bud dur ni ki ba ban sa shem ni thade. Te kaei ki lynti, ne ki jingkyntu, ki jingkdew, ki jingphi. Ne kiwei pat. Ne ka khubor ba phin ai, kiwei pat. Ba kine ki jingshem ki jong phi, ha kito ki sngi, ne ki jingïaid lynti ki jong phi. Kata pat te kaba ba long jrong ba. Mar long bad ki shong bad ki stang bong. Kumno bong wi hi u snang da bong, bong ïoh jingpyni na ka jinglong briew, na ka jinglong jingman briew. Bad kumno bong ai bong ïada bong kiar bong nol ka met. Bong ïada na la ka met ki. Bong nungat kum ni kita ki ngin. Ka jingïeit pynthuk mo bro. Ki long bong kiar na kum kita. Bong nungat da kum kita. Bong lait na kum kita ki long bong lait. Te to ka por ka la ïaid. Ka trai paidbah ki la ïaid khyndiat ki la. Lehse ha ki mutdur ki ju ong ba lehse i donkam ki sakhi mo. Ba ngi pynshisha ba i dei sha em tai kai to. Ba pa u dei. Te khyndiat nga ruh nga khyndiat hi nga kwah ban ïohsngew ïa i jingrwai ba ino ino jingrwai ba phi lah ban rwai hangne. Khnang ba ki paralok ki jong phi lane ki baroh kiba sngewtynnat ki jingrwai jong phi kin ïohsngew markhmat bad phi kiba peit mynta kine ka khubor ki jong program Shi Kyntien Kwai ki jong ngi. Te Bah Kyril kum u kaitor ba la pawnam bad ka nam ka jong phi hi kan ïaisah junom ma junom. Lada phi la mlien khlem jingtem jingput lin rwai la ba. Ngan tem numa ba. Jurwai. Pele jurwai. Aku mundur na onet to. Mundur ba onet. Pele. Manan mo. Mundur na onet, mundur ba la em mungkin onet. Oh, iya, iya, mo. Iya, mungkin iya. Saya di jurwai no kina to. Kim. Mana bat lem ngato. Ba, oi, ba ko le. Khlem, no, khlem lal mlien ka jingtem, khlem sur jingtem, te sur rwai ba. Sila yang lanjut. Tudung, dung, dung, dung. Kata ka jinglam ka. Phi dang kynmaw, pela set ba ka nang pat. Ïa kitu ki sngi por ba phi ong ba phi ïeit ïa nga. Set ba ka sulu phi. Bang ba ka sulu. Biang ba. Set ba ka. Kata ba senam pat. To u bang to ai shu shi lit. Bteng biang. Bteng biang kedua ai. To. Da shisha nga ïeit ngam kwah ban shukor. Haba phi phim kwah ngam lah ban pynbor. Baroh dei ma phi. Te na phi la leh lei. La leh lei ka phi. Khublei shibun eh Bah Krir. Te U Blei un ïa ïeng ryngkat bad phi. Un ïoh biang pat phi tang ka bseit ka khlaiñ. I ki. Un ïoh biang pat. I tang ka da ba shitom ka met hynrei te long biang ba eh. Mo ka met ka la khlem man te. Kam koi biang noh. Oi. Te duna koi. Oh. Ka sim. Lo phi pat. Eh, nga biang bam noh. Asia bam kap sikap de lu nyok. Oi. Sa i pat de ba la mlien beit. Da ïa song beit ta ta. Nu shan lo yu. Shisien ai khublei na phi ba Wan Mynthu Wan Mwoh. Kwah, kwah tor. Mo, mong pynbit biang ki jingrwai. Hynrei jingpyntiat jingem ïa kata ka met. Ba nu shait ngi khlaiñ hok. Te kyrmen ba U Blei un ryngkat ïa ngi. Nga ai biang kata ka met ba shait ngi khlaiñ. Namar sa shisien ngi ïoh biang pat ïa ka sur ba syiang ba hu myllung. Nai nai kai tor ma i, i Krir Rynjah. Te nga ai khublei kitbok rwiang ïa i Kaitor ngi nang ba ïoh noh ka met ba koit ba khiah ryngkat ka jingri jingsumar U Blei ba na jrong. Te shi kyntien kwai ka program ma i ba hynriew ka sngi bad i Bah Krir Rynjah. Te khublei shibun Bah Krir. Khublei na ki paidbah baroh bad na ki paralok i Bah Krir i ba ïa na kane ka khubor. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Khublei ne ryngkat lang u pynti ha baroh lang ini. Khublei shibun. Bye bye, good night, bye. Ngin ïai khlad noh mynta. Wan la ngan ïeit ïa phi ha i jingma ïa nga. Oh, ha i jingma ïa nga. Naduh nyngkong ki sngi ne ki kular jong phi. Ïa jingïeit jong nga bad phi ba la ïalam lynti. Oh, ba la ïalam lynti. Kum tylli ki jingeh. Ai jong mari ïalam phi ba ai phi shibun ba ka jing. Au, i. Na i ba ding phi ding. Hata ba ai kan teng. Nong no ka da tulung ban ju ïalap. Hata ïa ïalap chno haba la ka jong ka jong ki jaka shna, jaka sah, jaka shong. Ka kam pat la ka kam la ngi jingla, la ngi jingno, la jong la jong. Hata i ba ïa duk da te. Ïalap chno. Te khublei hata ïalap pat i. Te khublei nang kyrkhu na. Oh, i, i, i. Mo. Bah Krir. Awan no te, no te, ïa kyndit biang pat i thok. Ïa shah ïa khlaiñ ïa bha ïa met te en haba kut long ïa kyndit biang i thok. Ïa kyndit i thok. Di sha ba di sha biang. Biang, ïa rkhie, ïa khana biang. Oi, sta. Ïa bam koi me, ïa bam koi biang. Bam mama me. Bam koi me, di sha mama me. Ta, ta.